Kubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. I am Tata Punch. Price starting at 5.80 lakhs. Ringkat bat ka net foodish. Ordar mapi nginwan ra amangi hakir dob yeng jongpi. Ki samla ke hima langrin kila rakot bajakat balong kina mailat hitedot ya ke sorkar India bakan wan klong uranium ubadan hadom ya siat pat kila rai rangba bakin nyai peteng ban bud ya ki denjat jong umai hoping stone lingdo unong ya lamu balaklat no habaya keren bat ka Batisi TV presiden jong ke seng samla hima langrin uba PS lingdo ulah penken mau ba umai hoping ulah keren hapo ka yeng dor bar tau an ke jela ba yeng yele wala un sa marweru banam ailat ya ke sorkar India bakan wanti uranium ulah penken mau ru iki kenten ki ba umai hoping ulah keren ba shwa bakin wan klong uranium kidai ban klong shwa yu klong snam bat ki do jam na ka met jong u lem kumta kinam yo banti ya uranium kisamla ke hima langrin kila maham ting bada lei ru kina mailat ya ke sorkar India bakan wan klong ya uranium. Hadin bangi yoi ya keba ka sorkar kami ke sorkar India keba u Dr. Jitendra Singh udang ai ke statement hakaba yadai bat kejing bempat sange lani kejing dangdon plan jong ka central government banti pat ban klong ya uranium ubadon hang tepo kadong kathan ke jongi te ka ka ba ngikwa ban ong hang ne da ka mensim ka basyo khia kalong ba hawa kani ka isu uranium ngila ban ong ba kala dei da ki postnem kala yat menta bat ngimla ru ban klet lan ngimla ru ban phaidin lan ngi la ru ban ong ne ba ngi hab ban pertu lan ngi hab ban kenmau ya kita ki lai teli kita ki laingut ki balak don benta ki balong kita ki mau bersiu ki baya don benta bat ki balak judon rengkat bat kadong kathan ban yada namta kadong kathan jongi namta kari berkejat benriu nyau trap jongi haga jing temu jong ke sorkar India banwan ban klong bat banti ya uni u marat klau marat kensha ubadon hang tepo demya siat ubadon hang tepo ka dong ka than southwest kasil kam tam hang tepo ka himalang rin ke jongi te kita ki laingut ki bang la ban ong ni kalong ba kum i mai hoping lingdo bam kwa hedwar ublai ngimla kum kadong kathan hi ban siu keliang ban ngiyai pertu junam ya ki mati jong i ya i lit merat spiliti lingdo langrin hakaba mai rengkat bat i mai hoping hakajing senran jong i mai hoping mai la yo e ka mensim bat i la yo kata ka bor ke jong i ban persya ban ti lani ban wan jong ka sorkar India ban ti ban klong ya uniu marpok khandau ubadai utau uranium but kumba pila tip le se don napdeng jong pigi bela tip bahaya kan ya ba don napdeng jong piru ki bompat tip ba imerat spiliti ila kentat ya ka 100 krore haki lai postnem ki ba mensyua te imagine mentala da hakum kini ki por 100 krore la hakum kani ka por hakum kani ka juk ngila ban ong daki 1000 krore kala syongdor te hanrei kata ka mensim ya le bat ka jingit jong imerat spiliti ya ka dong kathan bat kum juru ya ka ni ka ri berkejat benriu nyau trap ka jongi hakaba ila penpai nia bat ila penpai kitin bat ila keren syah hikmat jong ka sorkar India ba kibor pisah dalil leiru kinemla pentit ya kata ka jing lai lut ka jongi te hello kata ka nongrim ila yang scam bat ngimla ru ban klem da penpau kata ka jing songu ka jing so buram ka jing so pertu jongi ya ka Khasi Student Union Central Budi ka Khasi Student Union Southwest Kasihil ha ka bangitip ya ka history ka jingyat lenti ke jongki ha babun ki lentiyat ke jongki kelong ba ki tiak ki basar ki tiak ki sia ki batar ha ka jingyat lenti ke jongki ban ya don rengkat bat ka ying ka sem jong imerat spiliti
ban persyak bat ban yang hakanong rim ban persyak ban ti ya uniu uranium marpo khandau hang te po kasinong dom siat bat lek si ki babun ki sami ki jingkeli ba balai ngihap ban persyak ban ti uranium bat ki don ru ki breu na stay na po ka dong ka than jongi kom ka dong ka than himalang rin ka war selong do ki babun ki bala sngotu ya ka jing sniu ka bami na uni uranium bat don ru ki bum pat sngotu ki badang yai keli ru ki di ki sngiru ki boong ba balai ngihap ban persyak ti uranium la ti uranium kita ki development prepare kin wan ban tuit apok ka dong ka than ke jongi apok ka state ke jongi apok ka district ke jongi hanri ngakwa ban kren sai hang ni pat ngakwa ban pha ai ke ni ka kerwo sha ki khun samla ki long kemi ki long kpa ki paradong parathan bat ki dukhot jong kari bekejat ben riu hi barok ka wei ka long ba ka jingma ka long ba mentah apa pithangan haba ki don ki briu ki bawan terwai pi da ka ja bat haba wan terwai pi ki dap da kita ki jing ngilak ban ong ni kita ka do kita ki juhur ki jeb ki bala ibang rei pila kemen ban yo bam ya kata ka ja hap deng i jing thangan ka jong pi rei ka pama ka long ba yo hap bo jong tu ka ja la don da ka bi te hawat pi kedang ban bam ya tu ka ja rei kedang pimpat kedang yo pi kelon yap no namba 3 tu ka bi te ka ai ka bang kwa ban ong ni ka long ba pe ngi kum kari bekejat ben riu ki kun kasi kun khara ngi long tang i sembo na ka shiberni ukau hang ne po kari India kan mau ba ngi long tang i shi sembo na ka shiberni ukau hang ne po kari India bat hatu lada ka sarkar India kawan banti ya uni uranium kala dai ni am kom kata ka bangi ong ba la long kom ba wan ban ber da kala erbi ya ka jat ben riu ka jongi bat ka jingma ka long ba yo ka jat ben riu ka jongi ki kun kasi ki kun khara ni yo ban puli ki pateng ki ban sawan ki yo ban puli stang haki history haki documentary film bat haki jingi tu khanalan haki museum namar ba lada ngila long lupa kita ki rit pat ki balong si sembo ukau na ka shiberni kan je ayupat lada kum kan ni kal erbi kawan ban ber hap deng jongi te ka ai ka bangi kwa ban pha hane ya kan ni ka kerwo lengba kan ni ka por ka long ba ngi kum ka jat ben riu hawat ngi don hi kata ka jing perkhat ba le se ka sarkar India kampat syam la syong that ban thmu ban ti ya uni uranium hanri bro iskatu pilong jai pim ai lane pim pen i kanu ka dak kasin hanri menta ngila yu snau ban ngila yu i ban nakaliang ka jong pi pila keren ba kampat syam la sange ka jing thmu ban ti uranium namar kata ka ka kerwo ka bangi kwa ban pha ne ka long ba lada pim pat sange kata ka plan ban ti uranium ngiru ngim syam la sange ngila nang yai pen kre ban yale lane ban yada nak menta ka baha kamian namta ka kot ka khia namta ka im kayap jong ka dong ka than namta ka im kayap jong ka ri bekejat ben riu bat hon nginum don kata ka spa ka phau lani nginum don da ki weipat kilat kilenti ban yakun ban yale ya ka sarkar India rei ka ai ka bangi don ka long ba komba i mai huping hakipor ke menswa ila keren sai hadin ba po assembly kin riu phongut kila yarai ki san pu khandai ngut napdang kin riu phongut kila yarai ban kin kersan ban ti uranium imai huping marwei isyong bat ikren kejingkren jo i galong ba lada san pu khandai ngut phila kersan ban ti uranium ngamarwei nganam kersan ban ti uranium bat haswa ba pinlit kta lan pinlit klong uranium to klong shau klong snam bat ki do jam ki jonga te kajuk ka kerwo ka bangi kwa ban pha menta sha ka sarkar India bat sha ka sarkar jela kalong ba nakaliang jongi ki khun samla jong ka dong ka than jong ka himalang rin ka kerwo ka bangi pha sha pi kalong ba piru haswa pinlit kta lan pinlit klong yo uranium snobha pa pinwan klong shwa ya klong snam bat ki do jam jongi ki khun samla jong ka dong ka than nang tei na po himalang rin nang tei na po ka dong ka than southwest bat ngasngau ban ai khublei ya ka jingkit kli
gajong ki samla kadong katany ka KSU Southwest Kasihil ka bala ai ya kata ka kerwo ka basai sya ka sorkar India bat sya ka sorkar jela bana kaliang joki kinum ino kun swet daleleru yang i kadong katany bat kajing kwa jonga ban ong ni kalong ba ngi kenmau ki menor ki ba mensua ba ha ka pedang kajing yele kajing ki phalo kajing kwa ban ti uranium hakipor ba u Dr. Didi Lapang udang long u Chief Minister jong kajela bat ngiyoi ba kumnu kini ki riu kwan mentoi ki riu kwan spa ki riu lalot ki penon kam ya ki dekot jong keri bat kejat ben riu ban rung ya kata ka mindset jong ki ban pensotuk baklai ki ba u uranium onum kata bat u uranium unlong penban ka development namta ka state namta ki district bat namta ka dong katany bat haduk ba kelami kejing ya pat ya pra habdeng ki produk ki prasnam habdeng ki dikot jong kari berkejat benriu bat kila don kita ki nongsim kebu ya ka dong katany jongi hakite ki por rei ka kerwo ka basai nang ni sakmat kalong ba ngi nang tei na po himalang rin ngila don ki samla ki bat scam ke jengmut ki bat tip ya kani ke jing ma bat ke jing sniu jong niu uranium lada ke jing sniu lada ti yo niu uranium te ke ai ka bagi kwa ban pha kani ke kubor kalong ba na banta ki tu ki produk ki prasnam ki dukhat jong kari berkejat benriu ki ba don ni ka mensim dan ya ki ba don da ka weipat ke jingmut jong ki ban wan ban longkom kita ki agent dan dia ban wan ban penbit dan dia ban pensutuk bakla ba uranium unum kata ya ka kuat ka khia unum kata ya ka dong katany bat unum kata ya kari berkejat benriu ni kwa ban maham lupa ya kum kita bas ngau bha wat num jam bakla hapo uput usam jong ka dong katany jongi namar ba ngim kwa ya ki bakum kita bat kanong rim hi kalong ba daleleru nginum kerandin bat ngin yayale ban yang hakata kanong rim bat ngi sani scam hapo kejing yalam bat kejing peniat jong ka KSU kaban naduk ki por ki pemensua ngila tip ya kejing yat lenti bat kejing sacrifice jong ki nam ta ka dong katany jongi ngin yai don rengkat bat ngin yaya trilang nam ta ka im kayap jong ka dong katany bat kum juru nam ta ka im kayap jong kari berkejat benriu